Ubat Robert June Kharjaren kertong ke United Democratic Party but Hill State People's Democratic Party lingba ka kunhon ye trelang ha ka Regional Democratic Alliance RDA shaka election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat haba aijing kran ha ka jingelang penitho pajbayo uhi da ka alliance ha office tray kam jang UDP ha ka arpulai tri ukula lengkot arja arpusa ulaong Baukular ban shimti jingkit khli yaki jinge ki baka judgment rio nyotram kaya kendo ban suya thuk khana yaki Hakane ka jialang lai don lang na ki he noyalam na boro atli ki sengriu lum bakun thop yo ba met ba lingdo president ka UDP uba KP Pangnyang president ka HSPDP u Dr Gemino Mautho general secretary ka UDP uba Pan Borin Tatyang general secretary ka HSPDP uba Martel N Mukhem u MDC ka HSPDP nalor ki MLA bat ki MDC jongkini ki Arseng Uba Robert June Kharjaren u President Barim Kahinyaw Trap Youth Council ulaang bopen song nong rim ya kajing kun jong u ya kanik election halor ki mat ki jura na kajing sngo ba yet bah yeng ba yet nyam ni song shit jing rai nalor ki wei pan ulak ta ru halor ka in line permit kajing dawa penrung ya ka ktien khasi ha ka khirnet ka pra kajing pen bet put nalor ki jing don kam kamigalaya yala ka jong ka kada kajing pen khlanya ka khirnet bohin rio ka riti senchar lem ki wei pat da ka bakdo ba kajing ekran yesuk hapanang ka HNLC bat ka sarkar jala kumju ka sarkar India ulaong ki mat ka HNLC ki dei ki mat sanhima bat la ban weng da ka mon sanhima Ulaong baka RDA kadai ban persya ya kijing temu pentrai kam ya kiboj Hindu tava bat penpau baladau syajid unya kran bat ke external affairs halor kijing ki khasi hari Bangladesh ka mangtingka ka bolong bet na ka sarkar India syakibor penyat snong ngalong tang khun swet khun rangli bom samladan ya kanu kuno ka polkal bangrau tayi ngosem kani ka penpau syai baga jingjit ke jongpi ya nga ka penpau sya ka partai ibarakoi ba phidei ki parti ki bobo akhmat ye uduk usuk ye urangli ujuki ukun swet batang suyo watang ya kane ka platform watang banyo ya kane ka borom kalade ka jingjob chisha bat ngakula rapi kumbo mapi pelabu akhmat yo beduk yo besuk yo kun rangli ujuki ngan continue ya kane ka mission jongpi banbu akhmat ye ki kun swet ye ki kun rangli ye ki bru ki beduk ye ki besuk ladangan along kumbo MP jong ka Shillong parliamentary conference Bila pensong nong rim nanga lesi kumunong elam jong kiseng balang bangan sim ya kene kalongkor ka pemerintah kinong elam sem balang barobor ngidei kinong kentho ki jongpi ngidei kinong ben ki jongpi ngidei ru kinong peni bat kinong trilang bat pi ka jingjip jongpi lesi dau breu na kiseng balang banwan syakane kabenta banmi khmat na benta jongpi sakane collection kapan pausai bapi sotanat bapi bapi jet kita kibreu kibaya kata ka constructive opinion nakawai kapor sagoi kapor lada kiseng balang kijongi nakaw buram ngimdon rangkat bapi menta batnopat nginlek namne sakmat lesi pi pensong nong rim nga lesi kumuwai na kisakri barit joga balang Banyakit ya ba ya kene galongkor kaniru ka penpau ya commitment ke jongpi bapi kwa banyat nang ni sakman hakalenti bau blek trai kanrat nong bo nong thau bat kinong sakri jong ka balang kinadon bentah ha ka emlang ka salang kindon bentah ha ka sunset khadar ban pen khuj ban pen pha bat pen janai ka kuble shibun ne phiki nong elam jong baro atli ki party ki bala ibit ya nga ban kit ya kene galongkor bat ngai phi ka commitment balang ba kini ki live na item ki bangin sayat ka campaign nganai ka 100% ka ba mga ngadan bat nga kibilenti lada mga harangkat bat phi gina try sitom hakan ka election gin yo khet yo so jong ka jingjob ngalarai tang kawai garai bana khamat jong phi kinongelam ngaladabong bangam kwa banjon ha ka politik bat ha ka sin ningkong ka jonga banga keren lang ba kumunong sanhima bangan ben yang kentho ye kiwei ngamkwa banele ya kan election da ka bakdau ye kijing duna jong kiwei ngamkwa ban pentho brea yano re kawei ka bangalarai jumut ban ngasotenat ya ka bamapi pila kersan kalong banginia sakane election da ka batarwa ye kimat ye kijura jong kajat nru jongi bat jong betul parari baik ngakwa ban kersai
Baka jat benriu henyo trep henyo skum ke jongi kan sei tangwei ubriu uban mi khmat syaka doror ba syaka parlimen ladangi pensyong nong rim banjit yo tau nong mi khmat nak jingbang jong kijing ruai ladangi pensyong nong rim banjit yo nong mi khmat dak jing sgo niam dak jing sgo than dak jing sgo bahyi ngasem ngila bakala nadu pasenang Nasyo tenat bersengap ya sibun kijing ruai bangi kipok kinreng kinong ruai bakinang la ban kentiu ya kijing ruai ki babang hakajat meru jongi hamrei kapor banjit election kade kapor bangin persyon rim daki mat bat kijura bakijing terwa ka jonga sapi kelong ko perarbi ngin ya pai sakimat sakijura ki bomangi kum ka jai penriu ngihap ban kit nang ne sakmat ban pensngeu sadorwar ba sa parlimen om dei tam keri India bakan sengap ka perthei hibar ka wei ki haban pai khmat sangi kay ka bakajat benru ko jongi ka terwa sa ka perthei kay ka bakajat benru ko jongi ka terwa sa ka peace and security jong ka perthei hibar ka wei ngihap ban perkhat sanibha haswa bangin rai kiau botom ayu bangin press akan dikapor ko mta Kadi kapor bangihap ang penkentang nila ni. Kadi kapor kabangihap ang perkat bah suaban rai. Para ribiit ngesat yoi man kapor baile MP election katon au kalong kabaduna adu kata-kata. Lese kalaban day kadau bangim sutu bah ya kajing koridor. Jong kabor jong MP la ni kajing koridor jong kabor jong ka parlimen. Bun na pedeng jongi nyim sutu bah wat ya kajing koridor jong kabut. Para ribiit ngania tu MP baka ni ka hok kabang mga mapi mentang iyo banjit ya kinom mikmat kam syam ladai ka bang isyo ki riu itri ki khala kawat jong kari baka jet riu ki layap na mentang kan ka hok bang iyo banjit ya mele ars pa senam kari India kaya kun persya ya kabilat tang ban yo ya kani ka jinglai lut banjit ya kinom mikmat hato kadi ka kamram jongi ban kendo thala ya ka bangin siya penya ka bat sipila arpila isya bangin siya pen bat sipek arpek bat sanspa si hajar ukyang lumba utirot sing kiriu krau jong kari pak jam riu kisya ayap kisya jenjar tang nam ta ka ni ka right to vote dan ni kata ka self governance dan ni ta ka swaraj ka bagi kata ka jing sensyar dai ladi lada maki kil IT la ka jong im kadi kamram ka jong kadi kamram ka jong phi ban pension rim ban ngim dei banjit ye kinau me khmat ka jong i da ka jing kende da ka jing long emotional but da ka jing sngau ki bomla ban tei ye kari ba ka jep lu ka jong i tang kan ni ka wei ka bang skwa banong baka kamram jong kinong elam hakasan hima sima kalong om dei Banlit pen sengau hau pai ba ya kijing kadi ban sim jingkit kli haladi ban penbek ya kita kijing ladanga ngalalek syabaro kawai ki benta ki bayakni yo put usam bakasam ngalalek dalam kajong kamet kumdong kalang usang palang kamdon syu kawai ka jaka kamdon syu kawai ka sektor ka bangam pat syu yu kejat ngalayu kejat ya baro banada kita kijing ki bagi ba ana ki basah kau put kin pensengau yang bat kumunong elam san perthei ngalai pensengau kalai kita sit pai pa kamdon jumut yang kumunong elam san himat semua kadi kamera mujonga ban sim ya kajikit kli ban penbait ya kata the first duty of a leader is to be a solution not a problem teller nang sim ya ta kajikit kli ba kajing trelang nang nai sakhamat ngin wat ekta ki solution kumno ban penbait kumno penpa ya kari ba kajak mudo jongi Nado basdang jong hari India way na kimambo jong Constituent Assembly ulah dabong baka don kajing deko hakariti penyekam hakajing adai bagari India batngi haduk mentang impat syamla solve ya kata kadi kamram kajongi para ruit nang dei sakmat bangin penbek ye kini kajing deko khanang ba kapateng bansawan kapateng bansakha kanong pai sangi banong bajin dang ila ma penbek ya ketu kopor nginom bakala mentang isa Medba ila dabong balaiti hanga bangan spelau ya kita ki isu ya kita ki mat ki jura ki bana kalian jong ka ADA ngin terwa sa phi jong pai pa haswa ba pinrai ya nu ba pinjit ngashwa ban ong phi da ka basai wat nom jit yang nama ra pisau thong ba pisau dong so than wat nom jit yang
bapisngau badai parakur wat nom jet yanga bapisngau bangidai na gajo kaniam jet yanga da ko pensong nong rim daki mat ki jura ke bangangan sa terwa sapi nang ne sakmat namar nganam la banlet keren ya kata kajing it ke jonga parlimen ya kayin kasem jonga nganam la banlet keren ya kata kajing it jonga la kajong ka balang ngatai parlimen rei kawai ka bangan let sa parlimen kolong ban keren ya ki mat ki jura ki bakajak pedu gajongi kadihok banyo kimat kijura kibang nilai yakit lengba kiseng balang nakapor sa kapor kum ka ILP uput usam kajing dawa ban pendrung ya kati kin kasih ya schedule kajing don kampon yo ya la kajong kakadat karoi kapar batkum ta terter kinde kimat kibangin sanang ya peteng ban keren nang nei sakmat kide kimat kebangi dang hap ban yakun nang nes khamat ban pen urlong ya ka kiseng balang baik kawai ka apil kebangi kwa ban apil sapi kalong kani nakapor sa kapor habang idon hakaseng balang ngisa jong bangim don kita kibriu kiban keren hangtai hapo parlimen ya kijing angnut ya kijing terang ya kijing kwa jonga ko hanmen ko para baik bab hidang don nak seng balang mentang atarwa ya ladi bandong ngangan dei kasur ke jongpi atau pin ainem yang tak kabor bangan gerak yang kisur ke jongpi ke parlimen ngan keren ya KLP ngan keren ya pot usam ngan keren ya kajing pendrung ya katin kasih sedul ngan keren ya kajing tawa ke jongpi nam taban yo separate kadet bat kiwei ai yang tang ya kabor ngan keren na beta jongpi bat mentala da ma pi ki usurok ngangan ki antai po parlimen Boro si katang ya ut melung Bado don basnutu ya pi bom don basnutu yang ikiseng balang menta ngaladai si benta jong kaseng balang bat ngasnutu biang ya kejing kia ya kejing angnut bat ya kejing terang ke jongpi kijing bendi ke ba pilasong ulati uba pilamat kijing sak thong jong ki polet ki ba pihak ban petret na kawai ka por sa kui por ladang idon ke jing asutu jemut menta ngila ban penkalai ta ki vision ki jong pi into reality ngin pentik na bak jing sha sitom ki jong pi ki kes ki ba pi kit baro siranjan ha ka jing em ke jong pi kum bangaru ngakit menta siranjan ki kes ha ka jing em ke jonga ngide ban pentik na bakini ki jing sha sitom ki jong i kin poi sha ka jing job nam ta kari ba ka jang blu jong i kawai na kimat kibangingi kwa ban keren hangtai po dorba parlimen hakabadai bar ka border international border kuma POE banadu bawanra ya ka 100 amendment to the constitution of India ban ya panbet yo put usam hapadeng jongka India bar ka Bangladesh lengba ka khalia sektor ngilei ba kibriu ki jongi keladu kuma sispa sanpau yat na zero line hatamabil Badoki la sya yang iban fence na zero line kat kum gani ka amendment basispa jong constitution ka jingkali ya sarkar India kalong balai phim semlasa ban fence na zero line ya ki wei pat ki area kadi ka kamram ke jongi ban penbet ya ka bat ada phila kat ba phimla ban penbet kadi ka hok jongki trai muluk kadi ka hok jongki trai jala ban pentikna ba phidai ban ai compensation ka batikna syarhi ki bru jongi ki balayo phinomla ban siu compensation tang itu ibenta ba fence pihak perlu ban siu compensation ya baro kiwei ki benta ka commitment ban ka baar ki bana kalian juga adie ni comment kalong bangide ban sim ya ka jingkit kli ban pentikna ba ka jing ya karena sok apa dengan HNLC ban ka sarkar India ban ka sarkar Meghalaya kan poi psychological conclusion ka badan jingmat ini ban sim ya kata ka jingkit kli ban ong ya ki parari ki parado parasnam ke jongi ki balalen lade nang ba ka Chelsea ka program ke jongki ki mat ki jura ki ba ka Chelsea ka dawa hadu mata kadang dai ka political issue but haba ka dai ka political issue ka dai bandan ka political solution ni le ban sim ya ka jingkit kli nginam kwa shu ban yo ka jing muslim ka jala ka jongi ngim kwa shu ban yo tu ki jing pentrim rei tangkan ni ka wei ini bersiap bercakap klik bahwa sarkar India kadi buram ya kena sing idri ke sarkar Meghalaya kadi penting kena bah
Kajing ya kun nam ta ban penbha ban kentiu ban penne pensa ya kari bat kajat nru gajongi kan poi syak kajing ya sutu jingmut kabenta sakawai kabenta kabana kaliang jongi kumbang ong ngapi ngai skwa ban keren tangi ki ba kham thamai haki agenda lani haki isu jongi sakawai kabenta kaba mangingi kwa nakaliang jong ka ADA ban keren nam ta kari India hi barokalai barok kawai kalong ban penklan ya kasensyar khadar pa to strengthen ya ke demokrasi ke jongi hakanu kadur nginang penklan susu ya kasensyar khadar pa kawai nagi jing duko jong ka representative demokrasi kalong bahak pa hadin bala job hadin bala dejit ya ki MLA ngimya don pentasu syakal hakal legislation ngim tip su ki MLA ki anya yu kinwanra tenteng isu yuwanra kabil kiwanra anda lapas kasyukun nok mta ketika komitmen kajongi bandawa na kasorkar India hi berkuai bandonno ya ke constitutional provision for pre-legislative consultation kamut iyo kani kabangun ba kano ka bill haswa ba ka parliament ka legislative assembly lane ka dis council kan wanra asya ka dorbar tawan kadai ka kamram ke jongki banbu ka public website kenang bagi paiba kinyo ban page yaki kila banai jengmut yaki batai tang hadin kata pisala ba introduce hapo parliament kalau dai kapor yang i ban pen klan ya kasensyar kadar paiba nilai WI hakini kisau santali kisnem teng UI baka sur ke jong upat ba habun teli ki jela ka sya set no hado sya set ha u nominal head jong ka state governor ki bill lapas ki don ki state ka thu api ka ba ki ne ki state ki haban le hado supreme court watang banyo ya ka asen no governor hatu kam semladai ka por yangi bangin relook ban review ya the constitutional provision halor ka appointment ka rule ka function jong governor kan poi ayu lada kan poi kata ka state ka baka jela me khlia ka jongi kan pas ya ka budget lani ka money bill governor unsan dangla wan siu tawan tulok ro kani kadai kata ka constitutional provision ka badan ka jingdeko a concern ka jongi bat kadai ka kamram ka jongi ban terwa sakari India lada yu president laban impeach da ka parliament balai yu governor laban impeach da ka legislative assembly kalau dari kapor yang ini ban penting kena bakum kini kijing deko hak concern do kari India ngin penbet ngin penjana ya ka kenang ba ka jingma ka jing mensau kena melak banwan ur batwan hab hangi kalau dari kapor bamangi kum ka jai penriu ngi hapan keren ya ka misuse do ka sedition law hak kari India hi berokoi ka komitmen kabangangan ai sapi para rabi kalong compare hip keno da kumno da kumtai yanga kawai kabangam dei ban le kalong ngandom IFR persa api pidon ka hok ban keren pidon ka hok ban kentho la da ngila ban sya ngin ye sya udon wei rurang ba o pyong baginong klau kilong ki barben slido mangi ki maram le nang kham barben susu ini ai kentho ngan sim ya kijing keren ya kijing kentho kijong pi tangkum kijing ai mensim yang bangan tri bha susu ladang alangat lai phau sau phau tali kikis na banta ban keren nam ta kajai menriu kampat biang api ban pensisa bang ya kari ba kajai menriu ngan nang sim ya kijing kentho jong pi ban penjanai ya ladi ban perang ya ladi bangan long utau riu ikri u bajanai hangi yu kristan kijing sa kentho kidai tang kijing tes ke bau belai un tes ban angai scam bau belai unam tenju yang palak ya kijing la jonga ban ya syak ya kata kadai ke komitmen ke bakum unong ngelam jompi nang ni sakmat nganai komitmen ban nalor kata ngapediang ya kijing ben kijing kentho kijong pi nalor kata ngan pediang ya kijing peni kijong pi batang gawai ngan ke jumut haladi kalong lada bun kinong ben ngasmutu bangadon into a right track bat kadi kamram ka jonga para rabi ban shimi ta gi jikan tho jong pi ban penjanai yalade khnang ba ngala badlong usyakri ba khamba bat ba kham janai na banta jong pi para rabi kawai kabadan ham mensim jonga kabang sultanat ICM badan barim jong ke ACDC lador kat lang hang ni
Kawai ke bangala kalarung hagi jengmut jeng perkhat jonga bat kawai naki mat ba khamat tu nang ne sakhamat la da jia bangalong kum MP jong pi bangan le kalong ban penti kena ban pen khlain biang ya kasik schedule ke jongi la don sansnem kum legal advisor hapo KCDC la da ong MDC ba Paul ba Titos ba kiwai MDC ba jam badan ne so bah draft bill laki lupa kakti ban draft hi tagi bill balai laki lupa no balai la do mon du governor khat sansnem ru ula ban set ha tu duli jong kai ki bill jong ki pun ba ki bill ki ba ka KCDC JCDC garuhil atau Manchester Council ki bill ki bobiang ki bom don lak chu ban wa dom da kum ni da kum tai shubu kai atau kam ladai kapor ni ban ong ni sarkar India haba PI bor ye ki district council li jongi ban sna ai ya kata ka ai ka bati kana kadi kapor bangin dawa ya ka sarkar India ban incorporate lan ban pendrung ya ka mensim jo ka artikel ka ba arspa jo ka constitution India sha ka sik schedule ka jongi kanang ba KMDC badan burom jongi la da kin wanra ya ka no ka bil kin wanra da ka confident ban ong bakani ka an kan yada ya kari ba ka jap ru jongi kan ka commitment ka jonga ban le bha ya kari ba ka jap ru kim chong slur ko ambisi badan burom ngila tip adu kata teng la shim ya phi tangkum ka sub department jo ka DCA nang ne sakhamat tongin ne trailang ban penting kena pemapi pinyo ya takabor ya dari kebati kena keba kemapi pibat ya tu ka sti ban yada ya ka jap ru jongi pinbat da ka slur tongin ne trailang menta ban penting kena banginyo ya ka schedule ka bakhlain ban ka bedak pura ngam terwa ya pi ban bujlino ya ka schedule da ka wai ka artikel ngam terwa ya pi banong ngin pen klan ya ka neka benta jong constitution ya ka balasan do Reverend JJM Noklos Roy ngin pen klan ya ki jing tuna hamta kadai ka wai ka jing angno jong mai shopping ban karek ya ki jing bakla jong ka para khat RA hadu haka jing em ke jong i la sakot do upara khat RA mo bapang yang kadai ka kamram ke jongi ban penting kena bangin penbet ya kena ka benta hakano kador ngin penbet da ka penting kena kino ki subject kinne no haka council but kino ki subject kinne no haka state government labiang katu ka jinga tenju bor hapadeng ke state government but ki council ka jongi kani kamram jo ka parliament kani ki kamram ke jong MP ban penting kena bakum kene ka jinga tengku bor kan kutno sakawai ka benta ya ka bang ikwa ban simkhia namta ka jing pan bha ban panjanai ya ka six schedule ka jongi kalong ban penting kena bagi snong ki jongi kinyo ya ka direct funding kidon ki snong ki ba ka jing le ya kendu jonga ha gini ki singi ki ong lakhat san snem ngem semlayo watang ni skim rangai na MP ngong ya ki pinyo alai gen un ai tang ai dong ta lasu ba kersan ma Vincent pala tenre nga keren ya ke jing sisa bakat no utau MP na MP lat ula benno sa kisno kitau hari tangkaw ke commitment ka banga kawa ban IFP kisno golong kadi ka kamaram ke jongi kum ki MP la de dei ba jia bangi job bandawa anak sarkar India banaya ka direct funding sa kisno ke jongi lembak artikel aspa prapo jong concern India bat hakata kapor kisno wat ada pimtre balik panru pinyo hi tik o order ha kisno kitau ke jongpi pim don company thu MP pim don company itu MLA pim don company itu MDC pinyo ya ka fund ke jongpi ha kisno ki jongpi we will depoliticize development in the state of Meghalaya commission galong bandi politicize ki development ha Meghalaya tambom itu MP atau nduno ya kiroi kipar kata ka bom lalong bat ngila banle ya kita tang ladang inang ban penbe ya kapara enriu jong ka schedule sakawai ka benta ka para ribe ka ba lada jia bangolong kum MP jong pi ya ka bangan sim kia kalong bangan ya keren bat ke external affair jong ka sarkar India banyada ya kijai penriu khasi bat garu ha Bangladesh ki khasi bat ki garu ki jongi ki badan ha Bangladesh POE ha ki press ki media na kapor sya kapor ki sya thambor ki khasi bat ki garu ki de ki indigenous people ha Bangladesh ki de ki trailum
Kita kitrai, ya kita kilum kiwa. Kadang ke agenda, jong kani hari, ban push dah kiwai kicai pendu, hakini kirilum, kani kameram ka jongi ban penting kena, baka sorkar India, kahaban keren ya ke Bangladesh, bakim day ban pendik, ya kiberu ke jongi kibasa ke Bangladesh. Ngakwa ban keren na pida kamasai, bak ngasotanat, baka ADA, kakat kendai tarik, habang iya syong, ban ya peliu jilmut, ya kani karai, 100% kalarai bangin le, ya kata, bat kata kalong, baka RDA kan opus, ya barok ki Hindu tua ideologi, hakari ke jongi. Nginom sya bapin kang dong babdo masih jubor, nginom sya bapin wanra ya kino ki anti minority law and policy kelempar sya. Nginom sya bapin pakren Hindi jubor yang iladang ngimon. Nginom sya bapin wanra ya kata ka one nation one culture. Nginom sya bapin wanra ya kata ka one nation one language. But nginom sya horkit hordan bapin impose ya kano kaniam ka jopi ha ngi. Mengingi ke regional party, berkom ke regional party ke pasal tanak kolong ngila follow baru asyikata ya ke siklo ideologi hapo lah ke jongga jala. Batakan ni ke ideologi hi ngin penpalang syakawai kari India hi barakawai kano ka baba penbor ka bayaling bat syaka Hindu tua ideologi nak kaliang jongga ADA ngilong ki bahakmat ban yakran persya ya kata. Nolor kata para ribaik ngilayo ina kapor sya kapor ya kajin sisya bagi don kita kiken hun shit niam ngam kwa banjer kerteng ya kaniam ayu kibala thambor bat kibala lebor ya ki yingmani bat iki jaka kentang kaleng jong hari India kalau dai kapor lada you father Stanley pitep de kikendon jong uleno atau kam semladai babin tep de kikendon jong ka UAPA jong ka national security yang itu ki bawa yang tu kalama rong so haki yang mana ki jongi kalau kapor baka sarkar India kan sedang mendeklar no yakini ki extremist group ha ando hapo jong ka UAPA lada pilaken behind yashubun kadi kapor babin ken behind ru yakini ki extremist group kibla thambor ya ki ying mani ki jongi lada pilala ban tep NSA ya shibun ba kibreu ki bapen kelumar kan wa pin tep NSA ya gitu ki ba thambor ya ki ying mani ki jongi ki penken ya ka juk ka hok gindawa ba ka sarkar India kan sna ya kata ka special force ban yada ya ki jing sha thambor jong kin ya mrit pa agari India hi barokoi enough is enough tang nomor pihepat kamut bapila ban tombor ya barok kata ngiha ban kerensai basa kawai kabangi kwa ban kerensai kalong ba nakaliang jogadi nginom sya horkit hordan bapin identify minority status based on state kajing persyang banwanra minority status dah ka pensyong nong rim halak jong kijala kanom nginom la ban pediang dalile ru ka minority status kumba kalong nadu baseng ya kari India nadu hiwanra ya ka national minority status act kalong banra ha ka wai kari India hi ba koroi ngikwa ban yoi bakum kata ka identification ya ka minority status kadi banne ha kari India hi ba koroi ngin object ban nginele persya ya ka anti conversion law compare haka jing snow ka jonga kanu ka party kabadang yadon bentahi banwanra yaki anti convention law akan India kata ka party kanong la balong a truly secular party bun na pleng jongi ngina suthu bakla banong bale si batang party latos banwanra yaki anti convention law kata kalong kajing bakla pare baik pet bah puli bah mano ki parti ki melawan rakyat ka anti convention law bat kawai ki parti kti ha Uttarakhand mano bawan rakyat ka dia ya ka anti convention law atau kamdai ke kongres kumongong kwa ban kento keno andai nyihapan keren pat ya ki cinsya dak kumno ke parti ke bakam meladi bakadika secular party kan introduce bahkan pas ya kan anti-convention law hakawai nak state ke bamaki ke sensar kani kalong ke bangin nomla ban accept horkit hordan dalil liru ya sakawai ke benta ke bangakwa ban keren hang ni bakal dai kapor bakiniam trairi ki jongi lani kita ki indigenous religion ki jongi kin yo ya status ke bamaki ki deserve ban yo
ni saya keren biria banong bahasa sensus mentah yu ba kong ru London lo jong kolom bentok mo transgenders kita genders hatu kam semladai bandon la ka jong ka kolom ha ka sensus ye ki trai muluk ka jong ki bedang bat yang diam tenrai ka jong belai pi shu pa thok ba others la sngo ka bom don niam de others kadi kamram jo ka sarkar India ban karek ya kadi mestik ai ya kata ka hok jo giniam trairi ki jongi la kadai ka sen kasi la kadai ka sen right la kadai ka songsarak la de kanu kanu kadiam bapinai ya kata ka hok kadi ka hok jo giniam trairi ki jongi banyo ya ka minority status kumbayo kaniam Kristen Hindu Sikh Muslim bat ki wi kadi ka commitment ka jongi peladangi poi syate po parlimen ngan pensngau ya kene ka sur ka jongpi ngan pensngau ya kene ka hok ka jongpi hangte apo parlimen kumbangong api anong kwa syu ban keren yeshibun kimat yeshibun kibenta ngan sapersyang ban pensngau ya kiwei kimat dengba kiwei ki jingalang